Kohan men ko para but kihep kibarit baro how try Jesus Christ menta kesngi ngios ngau bau Jesus uong hangi lengba kane ke gospel kam tame ha kane kalain ke menengkong ke ba ngi lada pule ubamala ula mo banyelam ya weipat ubamala hato kinom hab baro arngut hapo kharai kikne kikentin kiba ujisu ukran hanga badapi habangi pule yaki shisin pule yole se kimdon jingmut bad ngim sngutu yakine ki jingpule henry habangi puson ngiyo shisha ba kine kikentin kiba ujisu ukran kilong kiba sho jingmut bad kiba khia jingmut hadu kata kimut ayu ken kine kikentin kiba ujisu ong ubamala ulamo banyalam ya weipat ubamala habangi pe ya ka imlang kasalang gejngi khamtame akine kisngi ki beladap bat kumjuro mention snam lani hoj ngiyi ba kine kisngi ngiyi ngidang sudap yo ya ka result jong ka election MDC haswa jong ka result ngiyi ba kito ki kertong lani ki candidate ki wan ha man la ki kendong kensrat jong kisnong ki thau jongi ki wan rung hapo ka ying ka sem ka jonga ka jongpi ki wan ban kular she bon ki jing kular ki wan ban kren hanga badepi ki riktin ki ba pher ngi i ba ki kren ki tin ki ba sho jing mut ngi i ba ki wan kular ye pi na ka banta ka jing don kam jong pi simat kajing don kam jong ka shnong ka jong pi kajing don kam jong ka yeng ka jong pi ngai kajing kular ka jong ki Henry hadin bal adep no ka election hadin jong ka result hatong yo ba kajing kular jong kito ki kertong lane kito ki ba job ka urlong ha kajing im jong pi hatu ka urlong ha ka imlang ka salang ka jong pi lane ha ka yeng ka sem ka jong pi yole sing yong 20% hoj Henry ki babun 4M yole sing labanong M yole sing ngimlaban yo kato ka jingkular jongki kalong ka basay so sisha ko hanmen ko para ngi ya kane kadai ka basisha dir matagdaw ngi haban keli habakumta hato ngidon mo kinong yalam haka imlang kasalang ka jungi hato ngidon mo kinong yalam hapo kabalang ka jungi hato ngidon mo kinong yalam hapo ka ying kasem ka jungi rukumju kibakum kine ladangi long kinong yalam haka ne kurkom ladangi kren tang ka ktin ngi khlamle ya ka kam ladangi ong yakiwe banle henry yala de ngimle ngilong thik kum kine ki breu ki bau jisu uang ha ka gospel bamanta kesngi ngilong ki bamala yala de ngi persang ban yalam ya ki we lada ngilong ki bamala yala de ngi persang ban yalam ya ki we jayu kumbang jisu hato kito bar angut ki khlam hap mo hapo ka kharai kata khlam pep lada kinong yalam jong kari ka raj ka junga ka jungpi lada mangi kinong yalam jong ka balang lada mangi kinong yalam ya ka ing kasem kinong yalam ka ing kasem ka theu ya ki kimi ki pa lada ngilong ki bamala kan mau ka imlang ka salang ka jungi ka ri ka raj ka jungi ka balang ka jungi ka ing kasem ka junga ka jungpi kan sahab apo ka kharai badesha kine ki kentin ki bau jisu ang ngi yalam ya ki we ha ka jing man la jungi dei nama takadaw bang yo ba ka imlang ka salang ka junga ka jungpi menta dei nama takadaw bang yo ba ka balang ka jungi menta kanang tronya ka jingej haki por mensuang yo ba ka ri khasi jungi ka ri india jungi kalong ka ba suk kanjai ka bomdon jungi ki bomdon kino ki wit ki wa ka badap ka babiang ha ka jinglong duk jungi mensua Henry kadang mi kisngi haka jaka bang gidang roy parum pare haka spa ka pau haka jar ka tengka haka nang ka stat haka bahaka miet haka jeng
haga jungi long kawe ngi baro kita kinang du hapo kari karat ka jungi bar kumjuru habang ipe ya kabalang jungi kumjungi yoi mensua ka jungi jong kito kibangai how try lani ki Kristen kalong ka basit ham ki kloi ban pa ya la ka jong ka jing em ki kloi ban IT la ka jong ka jing don ka jing em ka jung ki na ka banta ukres na ka banta ka balang na ka banta ka jing roi ka jing par jong ki para bangai hanrai mantang yo i kalong dak pong kadang mi kisngi kad bang dang yo ka jing nang ka jing start ngidang long ki bru ki paman la ngi yo i balai ka balang jing i manta ka tron balai ka balang jing i manta ka telot balai ki khun ki ti jing i manta ki baduna ki bawan se ke jing seng ki baduna kata ke jing ha kures ha ka balang balai namar ba mangi ki nong yalam ngilong ki bamala namar ba mangi ki nong yalam ngilong ki bamala dein mata kedau ba mangi mangau nong yalam ma phi ki nong yalam bat kito ki babut yangi ki ba mangi ngi yalam ngi hap apa ka kharai kini ki ba ujisu ukren hanga ba de phi katheu ha ka im lang gas alang ka jungi hapo ka ri hapo ka raj ka jungi hapo ka balang ka jungi bat kumjuru hapo ka ying ka sem ka jungi dein mata kedau ko hanmen ko para menta ka sngi ujisu ukhot wer yang abadi pi bangim dei balong kita kinong yalam ki bamadla uang yangi lada pilong kinong yalam ki bamadla kan mau baro ka perthei kan sahap apa ka kharai hanrei ujisu ukhot wer yang abadi pi banlong kinong yalam hagi arjat ki ba ngakwa ban pasha de pi ha kan ka step om dei banga pashat hapiru tang hapi hanrei yala deru ngahap ban im badangi baro ginong yalam ngi habandon kine ki atli gi jinglong ki ba ngi yoi ladangi kwa ba ki mlang kasalang ladangi kwa ba ka balang ladangi kwa ba ka ying kasem ga jungi kan scam ha ka ta ga jinget ha ga jingi long ka wei lane ha ka roi ka par baningkong ngi dei balong kita ki nong yalam ki ba ong haktin pareng transformational leader ki leader ki ba yo i ya kalawei bat ki ba kloi ban kela yalade ki ba kloi ban kela yaladi bat ka jing kela jong kito ki nong yalam lada mangau nong yalam lada mapi ki nong yalam pi kloi ban pen kela yala ka jong ka jing im lada ngi kloi ban pen kela yala kar kom im ka jungi ya ka kren ya ka khana ya ka yat ka yeng ka jungi ya ka jing sneu ka jungi ya ka jing arsap ka jungi ya ka ta ka jing bom dei ka ba kure su kwa lada ngi long kita ki kloi ki ban kela yala di klempep ngi kwa ban pen kela ki wei ban ngi laru ban pen kela ya ki wei lada ngimlong kita ki breu ki bakloi ban kela yala di lada ngimlong kita ki breu ki bakloi ban penyang ya ke jing duna yala di da lele ngimla ban pen kela ya ka perthei ngimla ban pen kela ya ka ri ka raj ka jungi ngimla ban pen kela ya ka balang ka jungi ban ngimla ban pen kela ya ka ying ka sem ka jungi dein mata kadau ujisu hakana ka stebu ong ba pen kela yala di haswa pediang yala di bapilong ubreu batulat bapilong kabreu ka baduna pediang yala di bapilong utaundong yalam ubam biang ubam pura habab ni pediang ya kata ka jing duna ka jungi ya kata ka jing telot ka jungi ya kata ka jing bom biang ka jungi ladang ngi kloi ban pen kela yala di ban ngi persang ban yalam ya ki wei klempep ngin yo iken ya ka jing kela keleng saudong jungi kan mau ko hanmen ko para kine ki dei ki dai jaj leader ki banengkong lane ki nong yalam ki banengkong ki bangi ngi dei banlong pediang bangilong ki batelot ki baduna ki bombiang ki bompura bat pen kela yala di habangi pen kela yala di klempep habangi persang ban pen kela ya ki wei ngila ban pen kela ya ki bar pat ujisu ukhot yang abade pi bangilong kita ki servant leader ko baong haktin nong wei bangi dai balong kita ki nong yalam ki bakloi ban sakri ya ki wei bon sin ngi yo i bau jisu ha ga jinglong jong u kat bau dak em ha ga ne ka perthei u le ya kata u em ya kata dei mata ka dau u kloi ban dem khosiu hak khmat jong ki apostol gi jong u ban saj ya ki jat jong ki
Den mata kedang yoi habawan manu akhmad jung ladai uba ruspa, ladai uba duk, ladai uba pang uba sitom, ladai uba dan kajing kajing wit kajing wah kajing im, waladai uba breu uba sate sakum hakabor jung baman ujisu kloi ban dem yu akhmad jung ban sakri yu ban IT yala kajing im. Dei kata ke bang yu ujisu upaya la kajing im. Namar ba usnutho lada manga kumunong yalam jong kane kabalang kebakhoj ladang akloi ban sakri yakiwei klempep magi kin sebut yakanuksa ke junga kane kabau jisu khot yanga badepi long unong yalam ubakloi ban sakri ya kipat kibapi yalam bat bon sin ngiyo i ukpa bakhoj ukren sapang kane kaya jinglong jong unong yalam kabakung santam kane kadai kaba upo Francis uang haba pilong unong yalam hapo kabalang lane hakaim lang kasalang lenin lane ma piki kimiki pa pidei bandon kata kajing snuthu yalaka ya kajing long jong kito ki breu ki ba pialam pidei ban snuthu ya kajing duna ya kajing bet kajing biang ya kajing long bapura jong kito ki khun ki kti ki jongpi ladangis snuthu ya kata ladangi kloi habangis nyutu ya kata ke jinglong ke jungki ya ke jingtelot ke jingduna ke jungki klempep ngi kloi ken ban syakri yaki ladangim nyutu ya kata ke jinglong ke jungki dalele ngim laban long kita ki breu ki ba syakri ya kito kinong yalam ya kito ki ba ngi yalam den mata dau ko hanmen ko para ha kene kesngi ngi haban pekmi yala ke jong ke jing em yo lesi ma pi ki hap ki baret menta pimpalong kita kinong yalam Hanrei shibenta haka jing em jung pi kum ki hap ki baret pilong kinong yalam yagi para ki jung pi pilong kinong yalam yagi to ki baret haka im lang kasalang habaki yo i krukum em ki jung pi ki but ya pi pilong kinong yalam ngilong kinong yalam haki benta jong ka jing em baper jonga ba jung pi den mata kenau ken mau Sachisin ngapen kan mau yaladi badia pi ko hanmen ko para lada ngilong kita ki nong yalam ki bamala ki breu ki bangayalam bad yalade kumju ngin sahab haka karai ngin sahab haka pop ngin sahab haka jing snu ngin sahab haka ta jing telot jungi ngin sahab haka jing huri hura kaing kasam kabalang kaim lang kasalang den mata grau token ngin persang ban pediang ya kata jing duna jungi ngin persang ban em ya ka jeng em jungi ka babha kenang ba ngin laban pen kela ya kiwe bar kum juru bangin long kita ki bakloi ban sakri ban IT ban pha ya la ka jong ka jeng em na ka banta kitu ki ba ngialam ngim dei ban up ba kiwe ki sakri ya nga hanrei mangaken ngahaban sakri ya kiwe kane ka ba jisu khot kane ka ba jisu hikai kane ka ba jisu ule ha ka jeng em ka jeng u haba mau ubala seng ubala bu ya kabalang haba mau ukhle jong kabalang jungi ule uhikai badu em ya ke jeng em to ken mangi kinong but ngin but ban ngin em ban ngin le ya ke e ke ba unong yalam ba khledu ban unong seng jong kabalang jungi u em ban ngin em en yoro ya Jesus Christ